Kubai sibun ni pi barok ki parlok nongkersan jong kani ka channel jonga ba piju pet na kapor se kapor ya ki video kabang na penmi kamtam ki video kwai temeta parlok ka kwa ban wanra sepi ya kani ka we ka video namar labun ki rawon ki bakar pat ban hikai kumno ban te kwai kumno ban te sisa timenta ngawanra sepi ya kani ka video ka balong ka we na ki video ka bayarap ya pi kamtam kito ki bom patnang bante sisa ki bom patnang kum kinu ki jet khwai ki ba yarap ya pi lada dat ki do kha ba he bat kinu ki jet khwai ki ba scam nomor bun na pdeng jong pi suthit ki khwai kat chabalap kat chabasem bat ngakwa banyarap ro ya pi ba phin kham yo nong ha ba pi thit ki tiar khwai namar bun ki tiar khwai menta le la kyu dor bha re presyang ban thit no dakine ki jat khwai ki banga ngala thit namar ki kham duna dor bat pi kham yo nong torlok barok sobha ban pe penkut ya kane ki video khnang ba phintip lut ya kane ka jing batai jonga bat ko we ru ngakwa ban pentip sepi kitu ki badon kam ya une jingbam majik banga ngaju khwai lada pidon kam so bha sapun so order changa ngala ban penyo sepi namar ngaju sna ngajudi yakine ki jingbam sekitu ki badon kam ki baju order nanga de khuble sibun prok ine pet na ya kane ki video ka banga hikai na ka benta jongphi une khwai banga chu online na po flipkart te phila ba online phila ban klik na kane ka video ba nganbu ya kini ki khwai ngala presyang ki biang bha na po flipkart te ka khambha ya phi ki parlok ki ba jisma ban khwai pinthit da kini ki khwai kin kham phin yo nong bha phi thit kini namar ki kham tat bat ki khwai ro ki bun te ngala presyang ban khwai ki do he ro ki biang bha te kini ki khwai ngala presyang ki do he biang ki scam ki biang gini ki khwai kini pinathit ki don la ka jong pinathit tu ba sos pa la kham biang sos pa tangka la biang chi order ben na po flipkart phin yo page une barit ne ba kham he ter ki don kini ki khwai te lada phi don kam kinu kat kum ka jing don kam ki sat jong phi su sim bet dengan sapin i sepi kumno ba ka e ka daw ba kini ki khwai ki rap bat ki biang bha malnga ngala mat bat nga sapin i kumno bante kumno ba phinte sisa khnang ba kadokha kan ibang bha bandat manga yu i bun kinong khwai ki suya te bitang kumto te teng kadokha ka shifting no namar ba ula wit palat te ngan sapin i sepi da ka we ka style banga nga jute kumta te pinsa dengan sapin i khamba chibet te sha bane pet penkut ya kane ke video khnang ba phintip lut ya ka e ka banga nga hikai sepi manga kwa ban hikai namar bun na preng ki parok nong khwai ki jukumen ki jukerpat yang ki ong ba sngo ba ban pen hikai kumno bangin te sisa kumno bangin te khwai tikum kino ki jet khwai te uksai uba ngala dep ban pen i sepi na thrai na preng jong phi pili i te yulo se don na preng jong phi ki bom pat yu i ya uksai banga nga ju penung kam udai une uksai banga ju penung kam arphom em nga penung kam sawat kum une uksai te une ukham biang ban khwai umde ba uta uksai ubada e adu kata bai une udon
kane ka fluorocarbon kane ka badon kam ban pet namar une uksai ukran kane ka fluorocarbon te haba ukran kane uyaraban kayu ka dokha kanom yu ibha haba ka pet une uksai te na kata kadau ki ba penun kam no une ki kham yo dokha te bun ki ba shu penun kam yo une tang ban ai sai khmat renga nga shu ai be direct do une ngam ju ai sai khmat to metangan yat be se khmat na ka banta une ukwai na shu pen I sepi to na mario la sedon ki bom patip ya uksai ko mono ba ju penun kam te mentangan pen I sepi ya kini ki kwai pet kini ki kwai kini ki de ki sat ki barit te hang le bun ba kila ya khle lang la don lang te pet ngan pen I u ba he na kini ki ni pen I sepi pet kini ki de barit te balai ba nga penun kam da kini ki kwai ki balong skor kumne ki badon skor te ngathrai kidon ki breu ki ba ki kim ju penun kam kum kini badon skor kumne renga ngas bang kum kini ki kwai te pet kini bahe ne bahe ki ba kwai kum tishon biang kum kini ki sat namar ki trap do kha he te mengang waset kwai jingbam jerngam ngai do ne une jingbam majik ngaset no kam da une bet ngai ba kham he sat te perok ne sedang no mentangan sapen ine sepi ba bante kwai ban kumno ban ai sisa te sale kumta pelok sawat sa pet nang ne na shop jonga po YouTube ngalabu te sa klik nang to pinyo bet pin online bet nang to kasuk bon online kamde re ka be ki bom vat jumlin ro su klik nang to kan sabata ya pi kumno ban tho ka kerteng kumno ban ai nomor phone fisuk bha pan ai ka address jong ka snong kin poi bet ha snong jong phi kila kini ki tiar pet ngapni sepi kumune jet khwai la da pithit kum kine hang ne sispa tangka undon tang khliat sispa tangka tang auto pet hre une binda thit sos pa tangka pil ayo kanojat nadu bahe hadu barit phiyo te me khwai dere badon khliat te ne pet ibam hadu kano te une khwai dangam bakla udon de bandon bejaka po ka sanspa tli de bandon une regine ki rem ki khwai reki kaju ka bor dengan batai sepi ka jinga fer kini ki khwai pet une uwe udon skor une uwe umdon re te hang to ngan batai phi pin kham chai une sin labo uskem ba phi la pet tur kom long khwai but une don teng badok kha kalaj no ya fer te une khwai ngan batai sepi namar balai lada phite ksai un scam ba namar lo don kan ka skor ka ba la pen scam la block re une don skor teng ngathrai bun na preng jong phi ki bal amad da do he bun ba ulat no nang ne na jakate khwai bun ba ngidu e no ya ka do kha ba laj nang ne na jakate khwai ngala bun sin ba ki chulaj no marba debet nang ne na marba don skor rena du ba ngala sang persiang no dakine ki khwai da une badon skor
te ngala khamyo do he na marba ula kham scam te hendrai une ubadon skor udon teng ba open kut no euksai dengan sapen ICP namar natrai bun ki perlo ki bala mat ba balai kut no uksai na jan khwai te kadon kadau ba ngide bantip ya kata dengan sahabatai sibit sepi ba pentip ya kata kadau ba balai kut no uksai te hajing lap jonga une da biang na kamta ki ba la syadad do he uba khambiang ude une mar une ukham scam te hendai kadong kan sakawe pat karukom te khnang ba uksai unom sya otno ha une ukhwai nomor sin latan do he ka khlan bha ka bor te to ya sya prok ngan sa pen I sepi ngan sa batai bha khnang ba pintip pet haba pite marbun na pedeng jungi ngite nang ne na po skor ngite ksai te ngang la lap kambhare bante nang ne na po kane ka skor pen I kambha te ya une nganam batai su na mar filatip phapte benang to bet te renga batai ya une khwai ba ngala syanya ngala satonat une pen susu benang ne na skor bet the benang to sale no komne ban nom le no su la da do he ngang la lap la arsin la do he te mentangan pen kelano karukumte ngala bisyar bah dena kane kadau ba sadu no ya kidok kha ba he te le no kumto tebena skor kumto sate kumto khnang ba une ukhwai unom yu ot shu la da pithap kumto hakato kastai ne ukhwai yu ot shu la scam da do he la am ne le shu na da phila nang ban ya le kai do he pan khon te phi la ayo bet pentang pan ICP ka kumte tang kumto sile da kumto te sakalan bha khnang ban kan scam na ma dere ban chu phile mu mala de kam da scam re Tingang supun I tang mata khnang ba kane nachu ai kanuksa pensa te pen scam hi nachu I kanuksa kuno pente na to te to pen khap no we te ha ka to kastai pente no yo khwai bet ha ka to kastai na skor bet pente no kane ka skor kila sina khnang ban sif ban yadai uksai banom sya odno ribun ngi bakla ngi pin hiar sya ne sepo ta kadau ba denang ne ba sa sya odno te sale kumto pelok dengan hikai sa na kamentaban te sisa mar une bante khwai ngla det dengan khap kane sisa to khap tu sisa dengan khap sya to episode li R Y so tong ai no san teli pen piang to san teli ngan ai san teli kane number to san teli ki sisa ngan ai te pinungo balai ba ai hadu san teli sisa ngai san teli te ngan pen ICP pe hakaban kong pin ka sisa pin ai bet kabaret
katu ka barit kane ka de ba hasanda bad ukwai ti kane ka de ban kham he we ar lai sao san kane ba hadin du ka de ban he te balai ngale kumne ngahi kai kumne phi namar kane ka bahadin ka de ka bahe te lada kini kisisa kimi hapshu ka bor bad uksai lakhia palat phi habweng no kane ka ba sadin weng no swa kane ka we ai tang kito te lada uksai urit katto kamlong nama dang khia platisa phinweng no kane sakane ka we sim no kane ka we pinane tang lai teli te lada uksai uba khatthra arpho da ai tang kito labyang ai tang kito lai teli te lada ka khlan palat ka phila ban ai biang nomor jaka ba khlan pi hapen khlan sisa te lada ka ka nang khlan te phila ban ai biang kito te kini sisa mderi sin late pin pene pi hapet ya ka lada ka ka jem pi haban weng no ki sisa pa hab weng no gato lada ka ka khlan phila ban ai biang te ki khamsuk kini sisa ban kito batali mer kito ke batali sin pilap la pendat hang tu kala ya pi ban weng no re ki khamla kini ban ya kito ki batali kinin mar fisuk ban weng phimde re ban tha ta phikwa pi hape jaga jaka sin philap ka jaka ba kham jem phin hapen sting ka sisa lada ka jaka ka pi hapen khia ka sisa te phin le kumta phin sa su tho ka rukum da dokha te mentangan pen ino kumno bangan te sisa khnang ba phi pinyatip ngan pen ino ha kata karkom banga ngajumlin bante te hakane ka stai pente te itu bahe une de basan basau balai baar banakong te une de barit te ter ne te sakan mau te ngan pen I sa kajing jingai namar nang ne une banakong bat ukhwai katno kajing jingai bat kine katno kajing jingai uwe na uwe dengan sapin I chapi khana pintip namar lada pisu ai jan kumne ka nomnut re ka dok khaban pat te pej bha banom bakla khnang ba namar lada fil atip lut na dong sadong nadu jingbam nadu karkonte nadu kiksai pil abyang nadong sadong hang ta phin salap ba karkom daddo haba philet khwai kala ya pher kajing yo do jong phi kala pher dengan sedang na menta ban pen I sapi kajing kumno ban pen jingai uwe na uwe to ya pej bha jingai na ukhwai bat une sisa banakong te ban aya ka jingai te khnang ba phin ithu bha ngan pen I phi da ka jing theo ngan theo da kine ki simpri akti te khnang ba phin tip kumno bangin bu ya ka jingai te sule dang kumne tangum to agane simpri akti kane ba khamjrong agane ka phau khamjrong phin abang to tilada pithe si phin abet fran si ka jingai re ngang thon si ring sule kum to tisubu hanto betul abyang tisu ai katu ka jingai une banakong katu te ki bakwa banda thon si kin abet fran si te ngan ai sone babut te une babut phin ano lightly kisem priakti lightly to te to sakine ne babut phin ano ar to ta sa une te pikini phin abet ar ano ar kum to tangum to kala biang ban ai sisa te ngatharai philai I hang to te sapet namar kumbang la batai lada phi kwa ban weng no phi ban sedang nang ni na din ban weng no
lada ulakhia palat nomor pisutu lada kadat kado bun ba kambo re te tersiang ban loj no ne we sisa banadin loj no to re lada ka ka klan palat lada pi a sisa ro pin ai bethang ne hadin pi la ban plus nadin de ban ai sene sekhamat pi de sedang da ubarido te sapersiang ban le no kumne tenga net pila ya ui bah pila tip de lada pidon kam kumno te sapersiang ban komen ne gitu ki badon nomor pun sa jupun ngan sa batai sapi nget berkelayarap ya fi namta kini ki kwai ru ngalayo ban hikai te perlok ngakerpat ya fi ki khantam gitu ki bawan dangwan thamai apo channel jonga ki badang sulap ya kini ki video te sungo baha ban ya kersian lem para kasi para dok para snam bangin ya kiulang te lada pidon kam kino ki jing tips ngo bahasa phone nomor phone ru nga jubu apo kini ki video bernga kerpat de pi penyarapan share sa ki parlok jong pi te kino ki badon kam khantam lada pimyo ki ksai ki khwai pila ban ong yang ngan la ban yarap de pi ban online ban penyo ya kini ki tiar to tang kumta parlok no khwai barok khublai sibon ya pi nin sai sempat haki wai ki video